Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hidap baga jing su men ga bakraw bala sha kisi ka district ma jungi kan urlong in inaugurate no la sha kisi ga shpo tarik u November atho we nila up slem ya kan ga district nadu kisnem nyufsa Henry klem urlong bat nila persanggu biang ki snem khnai fuar Henry ni klem yo layo no pohoi hau arja khat aru kumju nila du bangi klem la bang urlong tingi dap daga jingkemen ka bakraw baga ni district lawan urlong menta bat nya ay jing khublei ya ki local MLAs jungi i ba men baling do ba i brolding nong se ki bara treshitom na kabanta ka ni district thmai jungi man pen urlong ba ki bansa inaugurate no la sha kasni henre haba phai pat shakaliang ka kerteng ni dap shisha da ka jing lingo na ka por ba ipen benai ba paston pensong i deputy chief minister jungi baka kerteng jong kani ka district Khamai jungi kan long eastern west Khasi Hills tiki yo nangnu ba hang nangnu kumnu ya kani kerteng ngam la su thu shu bat kalalong ka jing sha ki ben ka bakraw habaro ki liang bat buon ki breu ki le kan tho ya kani kerteng namar ba ha phai shaka language point of view kani kerteng eastern west is grammatically wrong te phinaphai pa shaka geographical point of view kani kerteng eastern west is pointless tingi bu ka jingkerpat kabaret hakmat kini ki nongelam jungi bakin reconsider ya ka kerteng ban menen ka sngi ngala tho sha chief minister badon buram jungi ngala submit da kashiti shai bangala call ru yi bandai kren ba ui chief minister badam buram jungi ila ong yang ngaba kadai ka public opinion through the local representatives through local MLA tengi yang so tho sho manu kita ki public opinion haganu garukom ki shin haganu garukom ki strategize ban penyo ya kene ka kerteng tingi ngidang up ba ngidang khmi lenti ba kin reconsider ya kan ni ka kerteng namar ba kalawan ra ka jingleran ka bakraw ya ka dom ma khathan jungi banagalian jonga nga ajing mo de ko sarkar ban ai kerteng daga central Khasi Hills namar ba ka mairang ka don haga center jong ka Khasi Hills ba kani ka kerteng kan long suitable bha ya kan ni ka district Khamai namar ba ka district Khamai manta ka control area jong west Khasi Hills a little bit of east little bit of west ti bani hon lang man biang lang barok khai ka thai kan biang bha da ka central Khasi Hills bananor ka tangi don disurok ba pher ba connect sha ka area jong ka mairang kum ka Shillong to Mairang Center, Tura via Nongstoin to Mairang Center, Rani Godown to Mairang Center, nangta 0 point Dongki Inding to Mairang Center, Dam Side Nong Cleo to Mairang Center, tingi don ruki surok ba Namau Senran, Lingbak Nongspung to Lingkhoi and to Mairang Center nang taru naga makurwat ti nomba shani Mairang Center tingi khmi lenti ru bahadien habut kan ni sawe pakasurok banpen east ya ka traffic congestion hapo Shillong kata sawe surok napo umsning via like dom area to Mairang Center nakatakan daw nyibu ka jingkerpat ka kraw hakmat jong kini ki noyalam badon buram jungi kini ki armut iba me baling do iba brolding nong si batru
Ya Chief Minister Badan Buram jongi baun reconsider ya ka kerteng jong Kanika district jongi as Central Khasi Hills. Tiki don ru ki parlok ki barai ai jimot ban ai kerteng na mairang mau tharasan. Hendai Kanika kerteng baka jurong pala. Namari ki kun samla ndaki ya puli general knowledge lani ki khun ki barit ru ki na puli general knowledge lani ki khun samla ki apply jam ka space kamot kan sa long kin sa shim ton ha ban pandap ki forms jong ki but ngalai keren ru kat tu kat ne ki students jongi kila ong ba ki dap da jing smo le rain ha ban yu I ba kani kerteng kelawan urlong ha kani district jongi. It's quite embarrassing to see this name. And we have become the laughing stock, not only in Mairang, not only in Meghalaya, but whole Northeast, whole India, and even at the international level as well. So please do reconsider. I appeal to the Chief Minister of Meghalaya to reconsider the name for our newly upgraded district as Central Khasi Hills, because this would befit us and would save us from embarrassment and from ridicule. Thank you, Nikki Kintir.